shim na kanambar lai spa lai pen riu. Lai en riu. Kohimen ko pera but pigin na bait Burom in the Sngi ka balang karake ya Sngi Burom jongka met but snam jongu Cristi ka ba ka balang ka Corpus Cristi hagane ka Sngi Burom jonga Corpus Cristi tonginam van rai ka jingang nur jongi baro e ka jingtumu jongi baro bangindup iyo ka jingid ka bakerpang ha ka Eucharist Bakhuid bangindup la banyo jinga e karhai halo jongi Ngiduway na kabinda bangoro ki bardon kani ka jingriyo bale ya ka Eucharist Bakhuid ka jingid ya ka Eucharist Bakhuid ngiduway ro na kabinda ka sisters jongi SBS ki ba don ka jingriyo bale bat ka jingid karpang ya ka Eucharist Bakhuid bat ka jingmane ya Jisu kumjuru manle ki Kristan manle ki Catholic ngide bandon kata ka jingid ka ba karpang nginang duway ba ka bor Jisu nang manhyar halo jongi hakane ka Eucharist Bakhuid kamdame hakane ka Sngi Burom janga Eucharist Bakhuid hakerteng upa badukun badumen sim Bakhuid Kajing aye jangu trai jangi yo Jisu Christ Bad kajing ir jangu bele Lem bad kajing yasulak jangu men sim Bakhuid kindon reng kad bad pi Reng kad bad piru Kohimen ko para kad bangit ngap ika jimpule nginios ngo nagashiti beningong jangu Paulus Bakhuid sa Korint kabakadwe Paulus Bakhuid kendu juri ki Kristan baro baki de bandon ka jingid ka bapalat ya Jisu ha ka Eucharist Bakhuid but kadba ki wan shimenda ha ka Eucharist Bakhuid ki de ben ken mau ya ka jingkot ka jingwer jong Jisu ben ken mau ya ka jingmaya jong ka jimpenim but kum juru ben id ya Jisu ha ka Eucharist Bakhuid but ki de ben pediang ya Jisu da ka jingid bat ka jingriyo bale da ka bas ngawutu Jisu don shisha ha ka Eucharist Bakhuid ha ka met bat ka snam ha uppu bala kedia ha ka niga kerlip ma tongin puson ya lade hadu katno ngi shimkia ya ka Eucharist Bakhuid hadu katno ngi ngeit ya Jisu ha ka Eucharist Bakhuid hadu katno ngi shimkia ban pediang ya Jisu ha ka jingim jangi leze ha ka jingim jangi
ngila pidiang ya Yesu kumbang ngi pidiang kano ka jimbam kalam da don ka jing soto bat ka jingid burom ya Yesu ha kata ka dur ngi leben ya Yesu ha ka medjangu kumba ong u Paulus Bakhuid bun sin ha ka jingim jangi ngi leben ya Yesu wat habang shimenda ha ka Eucharist Bakhuid bat ngi leben ya ka med bat ka snam jangu Chris bat kane kalang ka pop bakarau ka bangi lebun sin ya ka jimbam riu balai jimbam burom ya Yesu ha ka Eucharist Bakhuid tongin sangeshi por nagabenda baro kum kita ki por ngilale popersha ya ka met bamayan jangu Chris lesengi kiar na ka ban pidiang ya Yesu lesengi pidiang kalam da burom ya Yesu kalam da id ya Yesu bad ngilale popersha ya Yesu ha ka nega dor nagabenda baro ki jimbam biang ya ka jing riu balai jangi haki yimane habangi wan mas Bakhuid ngila kren ngila kana ngila leben ya Yesu haka sakramen Bakhuid tamaka duwan haka tabernacle tongin panmap nagabinda baro ki por ngila kren ngila kana ngila halla ngila yarki ngila yakmen hapo ke yimane habadon Yesu haka tabernacle Bakhuid haka sakramen Bakhuid tamaka duwan bad haka Eucharist Bakhuid sangesh por ben panmap ko Yesu be id haka jimbi jangi haka jimbam boy perkha jangi bonsin ngila leben yame haka Eucharist Bakhuid ngim shimla burom yame kumbangi deben burom map yangi site kud yangi nga palam how blay badon bor baro bad happy ko himmen ko param bangalale pop shibun daki jim perkha daki tin daki kam daki jingle klet Daka jingle palad janga, daka jingle palad janga, daka jingle palad bakrao e janga. Namar kata ngakarpad ya kamaria Bakhuid, kabayaisa kateisoti, yaki angel bad kirikoin, bad yapi ko himmen ko para, banduwai na gabenda janga, how try u blay jangin, u blay badan bor baro nisene yangi. Badandala mapiki pop jangi, unyalam yangi shaga jingi mbam jikut.
Ngiduwai nagabinda baro ki brio ki bamdon jingid yaw Jisu haka Eucharist Bakhuid haka met badgasnam. Ngiduwai nagabinda baro ki baleben yaw Jisu haka met badgasnam. Ngiduwai nagabinda ka jingkarla jangka perte bakindup ban kam shirhem yaw Jisu haka Eucharist Bakhuid. Ba lemba ka jimpidiang ya ka met badgasnam jungu Chris nginyo jingkoi jingkya ba nginyo jinglai lui. Ngiduwai ru nagabinda ka perte baro kawai kamda megeri Israel bad ri Iran bakan don ka jingsuk hapadeng jungki. Ngiduwai ru nagabinda baro ki nompop ke ba jingai na Jisu. Ngiduwai nagabinda ki ba pangi ba shitam na padeng jungi. Ba ka bor Jisu nampau haki haka Eucharist Bakhuid. Koblei me uba hakane ka sakramen bapela melai hangi ya ka jimpen menta jangka jingsha shitam jame to ai ngi karpad bangin buram ya ka jingmaya bakentang jangka met barka snam jame knamba ngin yomad barabor hapo jangi ya uso jangka jingsius pa jame me uba baduba sensha renkat baduble upa haka jingalang kawai jangamen siem Bakhuid ublay jinom la jinom. Kajingpuli baningkong, kajingpuli na kitab Genesis, hakitu kisgi Melchizedek usiem kasalam, ulawan ra ukpu batkawan, ulalong uling do jong ublay bahalartam, di ula kerku kerdo yaw Abraham bat ulaong, long bala kerku u Abraham, da ublay bahalartam, unong tau kabdeng bakakendaw, bat enyero yaw ublay bahalartam, ubala ay ti yakinong siyon jong pi, hakikti jong pi, kumta u Abraham, ula ay hau yakaba shipaw na ki ay baro. Kaktiyan jong try. Nakasam chis pa spel kanambar praspalai. Kajingpuli nagashti bankong upolos ko itsa ki kirsan kurin.
ko para ngali obdang na try yakata kabang na iti pateng ro api kabau Jesus Christ hakata kamit palasit kelaya ulasim ya aku pat endal adab aingu ulag dia ya paduong kane kalong komet jonga pala iti nakabenta jongpi tulek ya kade ban kenmau yang hakajuru karukom ya kakuri andal alabam ulaong kane kakuri kalong kejutang batmai hakasnam jonga tulek ya kane naba katasin bapindi ya ka patpin kenmau yang namar katasin bapin bam ya unepu patpindi ya kakuri benta ya kajingyap utrai tat hado nundawan kakten jong utrai Spayeng. Ubalawan hiya habneng lada uno ubam ya unu kupu im chinom. Utrayun don rengkat bat pi. Rengkat bat piru. Kajing pulina ka gospel Bakhuid kat kumulukas. Ka Burom hamik utray. Ujisu ulak keren haki paid bang syapang kahima ublay badula pen koi kat ia ki badon kam jingkoi tegas Sngi kalas tang no bad ki kadar ngut kila wan bad kila ong hawu to pano ye ki paid bang bakin yo le syakishnong bad ki jaka ba marjan bakin wad jaka sa batkin yo jimbam namar ngidon hangne haka jaka bakinja Henry ula ong haki to ai ye mapi ba kinbam kila pai kitin ngimdon palat ya san tiligipu bat ar tiligi doka lemda ngide ban le bat tir jimbam nagabenda kiniki bruyu barro Namar la don kumba san hajar ngod kibruyo. Te ula ong hage senran jongu. To pension yeki kumba sanpo shi kinhon. Te kila le kumda bad kila pension yaki barro. Bad haba ula shim yaki san tiligi po bad ki ar tiligi doka ula kamesha beneng. Ulakarko badula kedia yeki badula yeki ha ki senran bansam ha ki paidba baro kila yabam bat kila kadang ti kila lum yeki batam kadar syang ki lingkot lingkai Kakos peljung utrai.
ko himen ko para bayit hautrai Jesu Christ. Minta kasngi kabalang karake ya kasngi burom jong ka met bat kasnam jongu Christ. Kaba ngishait kod Corpus Cristi. Kane kalong kasngi burom kalastang nado kadarspa Henry Polai lemba ka jimpen bana jongu upop urban ubasaw. Bad kanongrim jong kaneka sngi burom kalong hakabalang idon hamallaki binda janga sngi burom bad ngidon sngi burom bunjai henreng impat don ka sngi burom janga Eucharist Bakhuid hoit man ka sngi ngipin benda ya ka mas Bakhuid henreng imjur don ka sngi bangi pin kerpang ya Jesu haka met bad ka snam jangu badu Jesu hi wala prasad kawe ka kende ha Belgium ha Liege ka ba kerteng Juliana ha ka ba kalayo ba kade bandon kasngi buram ka ba kerpang ha ba Jesu wala penpau ha ka hawe ka dur ba pelun ha ka badon ka dak iyong ha ka ne ka dur bali jongupo badu urban basaw ulalong Archbishop janga diocese Liege ula kindiu ya kane ka sngi buram ha ka diocese jangu house name kadarspa saupo hindriu bad hadin kane une uju Archbishop ukarlalong pop bad ula penbana ba ka sngi buram janga met bad ka snam jangu Chris de ban reke habaroka Western Church bad nanda ter kane ka sngi buram kalapriang hakabalang barokawe kum ka kerteng Corpus Cristi kamet bad ka snam jangu Chris bad kumbang itip ka jingmut jong kane ka sngi buram kalong ban penbana ka perte barokawe ka jingdon bashisha jangu Jesu ha ka Eucharist Bakhuid ka jingdon bashisha jong Jesu ha ka met bat ka snam bahad kane ka sngi buram ka hikaya ka perte ka pengan mau ya ka perte ka kendu ya ka perte bangi de ban pediang ya Jesu ha upo ba Jesu ulong bashisha badudon bashisha ha ka Eucharist Bakhuid but kane kalonga binda janga theology janga Eucharist Bakhuid habangi ngi reke ya ka sngi buram janga Corpus Cristi ngi reke ya ka sngi buram janga met bad ka snamu Chris bad ka penbana bakikai ya ka parte barokawe ya ka jingdon bashisha jong Jesu the real presence of Jesus ha ka Eucharist Bakhuid ka jingdon bashisha jongu Jesu namar bale don bon ki briu ki artatin ha lor ka jingdon bashisha jongu Jesu don bon ki briu bam pediang ya Jesu ha ka bas ngavutu Jesu udon shisha ha ka Eucharist Bakhuid ban ngitip ha ka balang baroka we ha do minda ngidon kumba kadarspa Henry po tilli ki jingmaya bad ka jingle kampala yongka yuk jangka Eucharist Bakhuid kaba ka balang kalapediang bad happeden kine ki jingjia jangka kampala jangka Eucharist Bakhuid keleng ngidon minda hari India ya ka kampala kaba kaddu kaba ka balang kalapin kare naga benda jongi ha kaba kindu ya upaid ba baka jingjia ha Kerala ha Velakannur ha usnem 6000 katlai katsan tarik November kalong ka Eucharist miracle bad kane kalong ka siningkong Jesu la penyetu yalade ha ka balang ha ka ba penpawa ya ka dur ka majango ha upu bala penkandang kadba uway ulindo udam penkandang ya ka Eucharist Bakhuid ha ka por penkandang ha ka por janga jingduwai epiclesis
kane kalong ka por mahamalla ki Eucharist Bakhuid ni kot kerpadia umensiam Bakhuid ban wan hiar halor rupu halor ka jingterwa Bakhuid bando penkala shaka met bad ka snam jangu Cristi bad kalba ulendo uladep duai ya ka jing duai epic classes how mensiam Bakhuid haba ula peit ya upu bali ula yo i kapau ya kadur kema jongu Jisu ha uta upu ula kende mensiam ula ting ula lingo bad ula kod ya ki paid ba ki badon ha kata ka Eucharist Bakhuid ro ban peit ya kane bad kalashim kumba kadar snem tam ban penbana da ka balang ya kane ka jingjia kabalingo kalong hadu minda kadar snem uta upu balakala shaka dur kama jongu Jisu kadang ya sa kalem kano ka jingjot bangitip ya upu bangi pidiyang upu bala pengandang ha ka Eucharist Bakhuid sisin ni bu ha ka sindur jongi hapo shim minute kala kalalong ha ka med jongi Henry uni upu ladang ibu kalam pindon kam bun Sngi ngila banyo i bakala kan stang ban kala ya ka rong bat kan sniu no namar kan stang ban bat ya ke bajakliya ban ngimlong shu ban pindon kam Henry uni upu bala pengandang wan hadin kadars nem kadang sa kaju bat ki scientist kilale ya ka jingwa jingtip babiniya bad kila rasha Vatican yawni upu bad kila le ya ke jingwa jingdip da ki scientist baro jonga re India ki ba paunam tam bad baro ke bala le ya kane ka test kila ong ba kane ka jingjia ha kane hawni upu kalong ba pala namar omde na kano ka bor ka banabar kala jia Henry kabor napohi kalawanra ya kane kador omde kino kibru kila airong ya uni upu Henry omdon kano ka chemical bala pendon kam ban panwandur ya kador jongo Jisu kabapau kumbang yo i ha kane hauni upu bad ka Vatican kala pediang da ki scientist jonga Vatican ro kila ped benia ya ki theology yan ki ba start science jong uble kila ped ya kane bad baro kila ong kane kala jia namar kano ka bor balong uble kane kala jia namar ka supernatural power kabangim laban batay katkum ga jingdip jongi ki brio kabangim laban batay katkum ga jing star jonga perte kabangim laban batay katkom ga jing start jongi science but kila ong kane kalong supernatural power kabamod kane ka jia na ka bor kabapala ya kane ka kinja perte but kala jia na ka bor jong oble but nado kata ka por hakine ke lai puwe tarik jemang nuncio jongari India ula Leisha Velakannur ha Kerala badula penbana paidba ya ka jingtip wat ka jingwa jingtip janga Vatican badula penskem kane kalong ka Eucharist miracle nagavinda ka ri India bad ka parte baro ka way bad ki buryu baro ki yo i ya ka dur kama bashisha jongu Jisu ha upu bala penkanta ko himmen ko para ha kane ka do don bun gi jaka baka jia ya ka kampla jonga Eucharist Bakhuid bad dena kata ka daw ka balang ka kindi burom ya kane ka Sngi burom da ka ba ang Corpus Cristi bad kumbangiti habau Jisu baula shong lambat ki apostol ha ka kamera neng badula shim ya upo bad ula kerku ya upo badula ra ya upo badula peni ya ki apostol badula ang kane kalong ka medjanga shim batobam bad ki apostol ki ang amen ngipidiyang bad nginget
ba kane kalong ka med ba shisha jome bad hauni oppo me shong shisha bad melong uble shisha badu jesu la shimya ka kuri badu la ang shimya kane ka kuri bad dina mar kane kalong ka snam jonga jutam jonga ujesu ula angkom ne hakamat ki apostol what way apostol ru what ya judas ru shimla kerli kumno kane kalabalong kumno kane kalabalong u judas ru nod ban shukli ya jesu ya kane namar baro ka dar ngot ki apostol kilanget ya ka jing shisha jang ka jing don u jesu ha uppo bala pen gandang bananda ter u jesu enda uladep kindiyu unda enda uladep ra enda uladep kerko ula ang ya ki apostol taleya kane ban kenmau yanga anamnesis kane kalonga ketin kabau jisu ang habau ang kenmau yanga hakatin Greek kenmau kabamot anamnesis kabamot omde ban kinmau kano ka jingjia baladep jia kindai henre anamnesis kabamot penmenda ya ka jingjia ha kane ka kelepman penmenda ya ka jingjia hapadeng jongi kum gadda ka shin jong ka jimpenim kabala urlong kabala jia haka jingim jangi Israel ujisu haba uang tole ya kane ban kenmau yanga tole ya kane ban longa anamnesis jisu ang ba katasin ba pepen menda ya kane ka jingjia hapadeng jambi pidang yo pidiyang ya kaju kabor kumba ki pai Israel ki yo pidiyang Dena kata ka daw ko himmen ko para ki apostol kila kongo ya kane ka jingkot ka jongu Jesu ban pelong anamnesis ban le ya kane ban kenmau yanga kim shimla sange ban pelong anamnesis ka holy eucharist kalong ka jim pelong anamnesis ban pelong ya ka eucharist kum ka jinkan mau ya ka jimmaya jong ka jimpenim hakane ka perte ka eucharist Bakhuid kalong ka jimmaya jong ka jimpenim ka bauji sulawanra da ka ba pende mai ya ka jutang bado ble bad ki brio ka jinkiniya ka pensyong nongren halor ka jutang Malak jinkiniya kaba ki pai Israel kilale haka jingim jangki kalonga jingte juta ladang ipe haka jimpule haka jingto Bakhuid ngilaban yoi santilli ke jutang kaba uble ulate bad Israel lemba kibryo baper ka jingte jutang kalastang nau Adam haba ulate ya ka jutang badu Adam badu bele ula penia ya ukon lambarod bad ubele ula place nam nagabenda jong ki pop jong Adam bad ka nangda ubele ula penbong ya ka Sngi haki namar kilong ki balingkoy namar kilang ngop hakapop namar ba kilang ngop hakapop ubele ulate ya ka jutang bado Adam bad ka bado la kinia nagabenda jongki bada ka Sngi jong ka lamborod ulang ay ya ka jainpong yaki nangda terter ubele ulate ya ka jutang bado Noah hadin balakot ya ka jingsle nangda terter ublay ulate ya ka jutang bado Abraham nangda terter ublay ulate ya ka jutang bado Moses nangda terter ublay ulate ya ka jutang bado David bado ong na ka yengasem jambi na ka kor ka jay jambi en sami ya unompenim uban salong uba penbura ya ka jutang nagabenda ka parte baro mangi
Ngilayo ya ka ne ka jutang batimay habau Jesu ulate ya ka jutang halro lum Calvary badula ple ya ka snam lemba kawe ka jingkenia baka bapalong shisin ha ka jingim baro ka parte kalayo ya ka jingpen demai ka Holy Eucharist kalong ka jingkenia ka bashisin ka bau Jesu la palong nagabenda jongi nagabenda ka jingsai de ki pop balate ya ka jutang lemba ka snam jongo malla ke jutang kayade bat ka snam balate lemba ka jimplay snam uble utte ya ka jutang bat ni ki nompop nagata ka daw u Jesu haba ulakaloy ban shashitam kalaple ya ka snam shuaba un shashitam ula shonglam bat ki apostol kum ka jimpen kare ya ka Eucharist Bakhuid bat ka jing dan jang jing long jang ka Eucharist Bakhuid banshim ya upo bad banshim ya ka kuri bad peni hakamat ki apostol pet hangne upo pet hangne ka kuri bad dap da ka wine badune upo ulong ka medjanga bad kane ka snap ka wine kalong ka snam janga bad katasin pipin menda pile ya kane ban ken mau ianga kajingkan mau anamnesis kalong ka ba kordor na kajingem jangi kajingken mau kambe shuken mau ya kajingjia barim henre anamnesis kalong ka jimpen menda yaka boro bale hapadeng jangi bad habang ipediang ya Jesu haka Eucharist Bakhuid haka met bad kasnam jangu ngi ong amen kabamut ngaru nga yashimentalang bad kane ka bor jongka anamnesis bad ngadon bendalang bad kane ka jimpenim kabau Jesu ulawanra haka jingim jangi dina kata ka daw ko himmen ko para ngidon kam ban shimgia ya ka Eucharist Bakhuid ngidon kam ban snavuto ya ka jingdon bashisha jongo Jesu ngide ban shimgia ya ka jingi jongo Jesu da ka baulate ya ka jutang batni lada ngipin blood no ya ka ne ka jutang ha ka ba kensting ngikit pop halo jongi kumba ong Paulus Bakhuid ha ka shiti jongo sha ki Corinth ya kino ki jing kensting ya ka Eucharist Bakhuid ka wanra ya ka jimpen rem halo jongi ngilaban yo ibon sin ngiki Catholic ngimju shimkia hadu kata ya ka Eucharist Bakhuid enai krenshu ya ki weipat ki kristan namarkim badon bapli ya ka Eucharist Bakhuid mangi ki badon ka Eucharist Bakhuid ngi kensting bale ngi kensting ngala ong ka Eucharist Bakhuid kalastang nadu jingruwai stang bad ka kut ha ka jingruwai penkut ka Eucharist Bakhuid kastang nadu ni jingruwai stang henreng ilaban yo I bun ke kristan nadu ki kinama piru nadu ki samla kim pimlele ladapi wan marshit tengka masuru ka jing sawutu jang bun ngot ngadeban le sngiu balai nga le katno beje compare bun ki brio nga shimmenda mas hato hakaporayu lese hakapor jing darwa lese hakapor jingeto kana lese hakapor jingduai jimbla ya ki pop jangi ne don ki brio wat lada ki wandru kim shimmenda kinum shimmenda haka anamnesis nagabinda jangi haka jingmo jangi haka jing sautu jangi nga haban lay jingya seng kimba don ka jing sautu ngade ben shimmenda haka ne ka jutang kastang nadu ka porpin kare bun ki kinna haka ne ka jukka ba menda ki kitya na ka jing dia nanda ki mare kalam sait kamat kalam sai shindur baki pediang ya Jesu ha ka shindur basma yutum bon ke kinna ha gane ka juk ba minda kim juk ken kordor namar ki yo I na ki kimiki pa namar ki kimiki pa kim tip kay ka jingdor do jonga Corpus Cristi
Haba kikimi kipakim dip, kikimi kipakim labanay jing dip. Buon kikina lese ki 1 mas namar ki deban pindap yakarukam. But ki wan shitang por, ki wan mare, kalam das ngawutu ngalait nagabenda kaye. Kim don jingmud, haka donud, haka men siem jongi, halor kaneka anam nesis. Taleya kane ban kan mau yanga. Shumudor. Habau Jisu pelong ya ke Eucharist Bakhuid, kabaning gong haka kamera neng renggat bat kadar ngot ki apostol, uwe apostol lawan haka bastang, uwe patuan marchiteng por, uwe patuan shuabau Jisu sam communion, kalong kumno kata ka jimpan long ke Eucharist Bakhuid, kata ka mut kalong ka jingle bain ya kata ka jingkot ka jingveru Jisu. Buon ki Kristan hakene ka juk ka menda kilong ki bambat por kilong ki ba kensting palad ya ki jingya seng kilong ki ba perkat kam lele yanga ladanga poi bastang ne ba kut ne ba pedeng lendi ngala shimmenda kata ka jim perkat jing shimmenda kannum wanra kano ka jingorku haka jingim jengke beryu ningkong ningshap ngide banang ban id bad burom ya uta uba ngipen menda haka duan gadupa ladang ngimnang ban burom ya uta ubala kod ubala werengi nagabenda ka jingkenia nginumyo ya ka jingorku na uta ubala kod yangi Lada nagadaga daw o Paulus bakodoang don bon ki beriu ki shimmenda ha ke Eucharist Bakhuid kalem das ngavutu kalem da burom ya ka jingi du Jisu ki pidiang bamho ki au Jisu ki pidiang ha ka pop ya Jisu ki pidiang kalem burom ya Jisu badu Paulus bakodoang kum ki ne ki beriu ki kit ya ka jimpen rem hal ojongki Buon ki kinna hakane ka juk minda haba ki 1 mas ki kit ya ka jimpen rem. Buon ki samla haba ki 1 mas haka jakaba ki niyo jingkarku ki kit ya ka jimpen rem halo jongki. Buon ki longgami longgopa ki ba 1 mas ki kit ya ka jimpen rem ban ya ka jingkarku namar ya ka rukam ba ki shimmen da mas ki de ban wan biang ka por ki de ban savutu ban shimmen da nadu bastang. Omde hashiteng lendi. Minda kasngi rungilaban yoi buon gebawan habalas tanga mas. Kamlele yaki omdon kano ka Zimbabwe hakadonut namar ngimdon jingid hadu kata Jisu. Lada de sakawai pat ka kam. Lada de kano ka program la pelong hakipaid ba hakano ka auditorium. Lada kinompenyad auditorium ki ongyangi. Ka program kan stang hinyo baje kito ki bawan hadin kinumyo rongsho namar lakang ya ka jingkang pibaro pen samare shua kat san minute ban poi ban yo jaka shong Henry habau Jisu ong ngapen menda ya ka met bat ka snam bat pide ban wan poi kata ka por piong kamlele yang aladang ale kadin poru don bun gi bru kimlin kumne ha ka jingim ka jingle ben ya Jisu ha ka met bat ka snam jango ka wanra ya ka jimpen rem ban wanra ya ka jingdem ban wanra ya ka jingjot pen ban ha ka jingim jangi henrengim sauto ya kane namar ka jimpen jot kambat stang ka jimpen jot kan stang ka jingpen rem kan stang bat ha ka ta ka porngiong plem ngimpat ngobutu Tinaga benda jombi baro ki bambats ngauto ngapen bana paid ba minda kasgi ladangi kensting ya ka med ba kasnam jongo Jesus Christ ha kano ka dor ka wanra ya ka jimpen rem ha ka jingem jongi namaru Jesus don shisha ha ka Eucharist Bakhuid ka jingwan shimmenda Eucharist Bakhuid ka de ban long ka jingi de ka bapala dhapo ka donu jangi ngide bandon ka akor ka burom ban pediang yaw Jisu kano ka jimpediang bamhok yaw Jisu kanum wanra jingker ko yangi
penban ka wanra ya ka jimpen rem om tang halo jongi haki inga sembaro ka way ya ki inga sembam kitkli ya kane ka yukerish bakoi pat ka met bat snamu jisu ka inga sem kala kendai no ya jisu ladangi kendai ya jisu nginnum yo jingkar ko haka jingem jongi pide ban sautu shai kadar halor kane ka pang habau Paulus bakudo lahikai namaru Jisu longu lindo uba ap yangi ban kinia ya kamas bad kumno pila ban one page ya Jisu marshitenga lindi marshitenga por pide ban donna do bastang piki bas ngap yanga pide ban coaching mode madam in the kasi hakane kasni Burom janga Corpus Cristi bangin one pin kare nagabinda ka Eucharist Bakhuid bangin num listing ya ka Eucharist Bakhuid bangin num one dir ka por nagabinda ka Eucharist Bakhuid ngandon shuaban stang ya ka Eucharist Bakhuid kaba shuaban stang ya ka drama ngi baro ngi don hangdo namar ngim kwaban miss kindi ya turu nakata ka jingle ak ne kano ka program bale part Nish kensting palad ya Jisu haka Eucharist Bakhuid pim don dore ye nagabinda Jisu pim don dore ye nagabinda kaneke jutanga ba Jisu latte nagabinda jongi hadu katno ngi kensting hadu katno ngi lebe ni Jisu haka medjongu hadu katno ngi palarai ni Jisu hadu katno ngi jingai na kaneke jingit nangda ngi ong ngi long Christian Catholic kamendoi show ngidon kamban ya ka jingim kumba angno dia ka baneng ladang yai palat na ka jingang no janga baneng halor ka jinga de jangi bat ka Eucharist Bakhuid bat ka med bat snam jong Jesus Christ kin mau ngikit ya ka jimpen rem halo jangi ngim kit ya ka jingkar ko kino ki kambalesting ya Jesus ha ka Eucharist Bakhuid ngilaban yo habaki beryu ne kinna ne samla ne shin ye kiramba habaki one mas kim ju shimenda bha wat ban ruai ro kim don sur wat banai jubab ro yakabenda ban jubab ha kamas kim don sur ki post niu na do bastang ha do bakut nanda habaki yusno ki le kamas kalawai ki ong ki le kane kade kador bon ki beryu ki shimenda mas Bakhuid Kim ju shimenda shirhem kamas Bakhuid kalanga jutang kabate uble banyi iway paiway ladangim shimenda ladangim respondu ba ladangim jubab ba ngim don benda ye bat kaneka jutang kaba utrai uthe badni hadukatno ngilong ki bajaitu hadukatno ngilong ki basalia wan habang ishong hayim menero ngisalia nangdang yong kerku yang ikotrai watnum tarai utrai un kerku yake bayotia watnum tarai utrai un kerku yake bajaitu watnum tarai utrai un pediang yake jingtarwa jongi habang imdon jimmut eye habang ishong shimmenda mas Bakhuid ka jingkoid met jingkoid mensiam ya ka jingkoloi jongi ban shimmenda ha ka mas Bakhuid ken ka wanra jingker ku ha ka jingim pi puswan yala de ki bakas ngap yanga hadu katno pila pen gare ha ka ne ka step ban wan naga benda ka ne ki Eucharist Bakhuid hadu katno pila pen gare ha ka mensiam jambi hadu katno pila pen gare ha ka med jambi bandu yo jingker ko na Jisu Corpus Cristi kalong ka jingkot ka jingwer yangi ban penkala ya ka rukam jangi penkala ya ka rukam mane ya utrai penkala ya ka rukam bangite ya ka jutang bado bale piki kinna piki samla piki longome longopa shimkia ya Jisu shimkia ya ka Eucharist Bakhuid ai por ya Jisu penlot ya ka jimmo jimbar ka jombi da ka pusan ya ka jingma ya janga Eucharist baka anamnesis kan long shisha kaba kerku yangi kumbau Jisu la angnod omde tan nagabinda katto katnengod le yakane ban ken mau yanga kenre nagabinda malla ki kristan haga jingem jangki
kide bandon yang kane ka jingang nod ha ka jingim ka jongki iduai ha kane ka Eucharist Bakhuid ipan ma pru ha ka ju ka por naga benda ki por baro ngela le bein ya Jesu ngela le sting ya Jesu i kain sting ya ka Eucharist Bakhuid kain sting ya Jesu ha ka met ba ka snam jongu u Jesu u don shisha ha ka Eucharist Bakhuid badu ap yangi i vei pa i vei bangin du shimmenta shirhem ha ka jingmane iabu Jesu ba i karku kardo yangi pensle yangi pensauto yangi bangin du la ban shim kia ya ka met ba ka snam jame ka man ka Eucharist Bakhuid bangin long ki ba wad naga benda jame bangin du long ki ba im rengkat bat me ha ka Eucharist Bakhuid ba ka jingim jongi kalong ka ba seiso enyaro ya utrai Jesu Christ ngin yang bat ngin pla ia ka jingai jongi Kanembar lai span rupuai. Hakane ka Sngi Burom jang Corpus Cristi ngi kot kar padia ka bor jang ka beneng halo jangi vei pai ve halor ka balang baro ka wei bangin dup la new kor ya Jesu ha ka Eucharist Bakhuid bangin dup la ben pen priang ya ka kubor jang ka jingdon bashisha Jesu ha ki himmen ki para ngi duairu naga benda baro ki bam pat pediang ya ka jingdon bashisha Jesu ha ka Eucharist Bakhuid pat ki bam nge ba baro ki ni along ka wei ha ka ban kindiu ya Jesu ha ka Eucharist Bakhuid na ka banta pa Bakhuid jungi bishop jungi kelingdo bat ki katekes bakin dapan khrap ha ya kanu ka kam ban le na ka banta ka jingpen im ya ki breu ni karpat me ko trai nangam ta ka ne karpe kristan jungi ba man na Sngi trai hindup tiang da ka jing sangu ya ka jing Corpus no ba Chris bangin sya ikai ba on pen koj ba on psa da u ni karpat me ko trai Nakabanta ibe pa ibe nangi bangin dup kan ma bakar habang tiang ka Eucharist Bakhuid ngite ya de ban e jala ki men ki para ni karpat me ko trai Nakamta ki kristan ki bale chinga ya ka Eucharist bakin dup singau tho Mawkhlam maka
Kin sapkut hakajing chot kamen sim. Hikar pad eme kotrai. Ngi karpadi me kutrai. Nagamta gibre waro bakin dup so thug no Chris ulapan krela gijing e so pha. Jing ai so pha nagamta juki wat lagi don hage kapop khnam bakin dup kala mut bakin tiang ikini gijing ai juki hikar pad eme kotrai. Ngi karpadi me kutrai. Ablay ko pa ngisngongo yame nagabinda ka jingay ka jingar ko kabamedang tese halo jangi. Melong ubas buon bad bayisene bad melaiti hangi yakamet bad kasnam jung kun jame bangin dupla ban ki im da ka Burom bad sngongo yame ngipan yakane daw Chris utrai jangim. Amen. Shim ga number lai spa nyo ku khandai. Lai spa nyo ku khandai. Toya duwai ko himen ko para baka jingkinia janga ba jampi kallang ka ba priang hon hau blay upa badan bor Burom To try putting Shinkian Cristi Shonki, Nagabanta Shingro, Burom Captain Shungu, Kushing Toyangi, Babalamba Kushungu, Baro away. Kotrai ngi karpat tas ngausane banai ha kabalang jame ya ke jinga e jong ka jingat le ba ka jingsuk ya ke bela pen pau ha ka rukam bamayan ha ke jing tarwa kinia kibangi wanra da u Chris utrai jangim. Amen. Utrai undon rengka bepim to kentio yala ki donut Tongin aingo ya utrai ublay jangim. Dashisha kalonga bashang hok bat kabade kadeti jangi bat kajim penim yangi hamalla kapor bat kajaka banaingo yame kokinrat koppa Bakhuid koblay badan bor bat bam jikut lemba utrai jangi Jesus Christ uba ha kajim bam mid bakaddu jangu rengat bat ki apostol jangu Ulatarwa yalade hame kum kun lambarod batalem. Ujing darwa bap
pediang hon jang ka jing ro ba janai wa un seng shi junom ya ka jing kan mau ba penim jang ka dim pana da kane ka jing maya ba kentang mep sabat me pen ko dia ke pai ring e jame kanamba ya ka jait pen rio kaba im lang ha ka we ka parte en pen shai da ka we ka jing e bad en pen ya tale da ka we ka sardo jang ka jing e mangi na mar kata itu syaka duwan jang kane ka sakramen ba perla kanamba yan dala pendap yang i da ka jing tiang jang ka jinga e jame en pen ka la yang i syaka dur jang o brio hap ka bane na mar kata baro ki jing dao ki ba habening mat ki ba ha ka kindau ki ruai ka jing ruai batte mai bani roy me but mangi rengkat but baro ka kin hon jang ki angel ngi parta jam but ngi pen bana kalen sange ko himmen ko para kane kalong ka por ka bakar kutam ka bakintang tam ka por jang ka epiclesis ka jingwan hya jang men siam Bakhuid halor ka jing tarwa Bakhuid ha kane ka sngi Burom Corpus Cristi i duai nadu ka donut ko trai pen roya ka jinge janga da ka jingwan hya jang men siam Bakhuid bangin dub yang saki ka jingkalla ka dur jang upo pat ka wain sha ka met bar ka snam jame bangin dup laban roy ha ka jingate ha ka Corpus Cristi ba medon shisha ha ka Eucharist Bakhuid medon shisha ha upu bala karku medon shisha ha ka wine bala pengandang ko jisube it wan hiar halo jangaru lemba umen siam Bakhuid bangin yomad ya ka bor janga epiclesis halo janga halor kinga sem janga halor ka balang baro ka wai dashisha melongo Bakhuid ka trai katamay jang ka jingkoid Burom namar katang ikarpadya me topen koid pen gandang yakini ki jing tarwa jangi da ka bapaya men sem jame kum ga jer halo jangi bakin kalalong yangi kamet bakas nam jangotrai jangi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mans ngaba ula pedang ya ka jing shashitam ula shim ya upu bada ka bai ngoyame ula kedia yavu badula ai halage senran u ong to shim bat bam na kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka ba enaiti naga benda jumpi haka ju ke rukamendala la yabam ula shimya ka kuri bada ka baingo biang yame ulaya ka hala ke senran u ong to shimbat dina kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutang batte mai bad bam chikod ya ka bayan pen mi naga benda jambi ba naga benda ki babon naga benda ka jingmap yakipom to leya kane ban kan mau iangam kosnam bakar dor jango Kristo pen ko diangi
เป็นคูดอยากเป็นเสียมหัดดิมเป็นคุยเป็นคอยเป็นเคียอยากบับพังกิบชิตัมบารออย่าได้ยังอินเอาบัมเมนนักคลามกจิมมายาจงกาจิงเอNamar kata ngi ke bapen mendaya ke jingia bad ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko traya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi dai ngo aidem namar mela nyu yangi ke babit ben yang hakama jamme bad ben shakriya me da kabas nge verit ngi karpadia me bangi ke bayo benda hakamet bad gas namo kris ngin long ke bela penya tele ka we daw men siam Bakhuid to ken mau ko traya ka balang jamme Kabala priyang ha satala kaparte, bato penjana yaka ka jingin, rengkat badu liyo uppa Bakhuid jangi, wilbet ubishab jangi, padbara kilingdo bat kiriniam. Takin maulem roya ki himmen ki parashin rang bat kinde, kibala yuti ada ka bakarmen ya ka jimmi pat, badia baro kibala klat no ha ka jingi sane jamme, top diang ya ki isya ka jingshai ka kama jamme. To yisane yang e barang e karpadia me, Barengkat bat kamaria tei soti Bakhuid ka kami jangu bale. Ujaso Bakhuid u kurim jangka. Ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid. Bat baro ki rikuid ke bela pensabaya me pateng la pateng. Ngilong ki babit. Ben yo bin dalem ha ka jingim bam jukut. Bat bangini ra bat pindon Burom ya me. Da ukun jamme u Jesu Christ. Dawu lembadu badhawu kanlong hameyo bleyo pabadan bor hake jingelang kawe jungumen sem Bakhuid baraka Burom bad ka jingiaro junom la junom Ko himmen ko para ginduwai hakane ka Sngi Burom janga Corpus Cristi bangindup roy ha ka jinga e ka jingkar ko ka jinge kadbangi karpadia aba ko pa ya ka jinga e ngindup jan badu Jesu ha ka Eucharist bangin nam kain sting ya Jesu bangin nam le be ya ka met bagas nam jango Christ bangin langge ba idia ka Eucharist Bakhuid bangin langge ba imya ka Eucharist Bakhuid nginangai dia ka parte baro ka we ka ba ya kinrong kinram lemba ke tuma ba per idwai na ka binda ki nam pop ki ba le be ya Jesu ha ka met bagas nam jango ba baro kin kala ka ba mod bakin wan pa isha Jesu kopa jangim ba ha bening ka long ka Bakhuid ka karteng jame Kanwan ka hima jamme, kalong ka mon jamme, hakin daw kumbaha bening. Toay yung iminda ka jimbam jangi ka bahala kasni. Bato map yung igreng kang jangi. Kumbangirong imap ikabeles niyo yangi. Badwa telam yung isya ka jimban shoy. Henry tapalahit yung ina ka basin niyo. Topalahit yung ingi karpart ko try na ka jings niyo barro. Haga jings spoon jamme, toay jings ug jings sign hagis ngi jangi. Kanambada ka jingirap ka jingis ne jamme. Ngin light bara bona ka pop ban ngin yo jingida na ka jingjin jar barro kat bangi dangap kemelindi ya ka jingar men Bakhuid bat ka jingwan pa jong nong penim jangi o Jesu Christ Namar ka shungge ka lang kay ma ka shungge ka barkat ka Burom shalom na shalom Kutray Jesu Christ meyo bala ong ha ki apostol jamme ka jingsug ngai happy ka jingsug janga nga ai happy Wat pe de ki pop changi Henrya ka jinge janga balang jamme badha ka jing spoon jamme toy hakaya ka jing suk bad ka jinget le ka we kat kum ka mon jamme mame u ba im bad basensha junom la junom Amen
ka jing sugotrai kan don barabor rengka betpim Ringkat batpi. dap da ka jing do kristong ini ingo markelia Hakumi u Jesu Christ u kon janga bale u kon lambarot bakit na ka pop janga parte bala IT ka met bagasnam na ka benda jangi Corpus Cristi so kito ke bala kot ka jinga wai jang u kon lambarot met bagasnam jang u Christ kan riang asha ka jingim pam chakut amen Kanamba, she's back and I bring you. Ching
Inshim ka number arspa arpuay. Kaching dua Jubilee Kamen Jubilee Arjar Persan. Kukpa Bahamdeng, I Bakachinget Kabamila I Ngi, Kun Chongbeu Chusu Chris, Un Men Chongi, Catholic Ding Chokachingi, Yagabala Klang Hagidonu, Bakhuid, Kan Kersew Biang Hapo Chongi, Yagashin Kermen Balakuku, Nagmata Gashingwan Chongi Hima Chongbe, Toy Bakachinga A Chongbe, Kan Pinkala Duringi, Shaginong Bet Chutai. Chong Sumbai Shonga Gospel, Toy Bagatu Sinbai, Kin Pinkladur, Nashapo Kalong Brew Kaman Brew, Bakabertay Kamariang Barok away. Hagshin Kamil and Tiva Tikana, Chonkableng Batamai, Bakabertay Batamai, Habandala Chop Tell Yakabor, Chongaching Snew, Kaburom Chongme Ganting Shan Chunum, Toy Bagashing Aye Chongaching Lekamen, Kan Kasi Biang Hapo Chongi, Kipilgrim Chongaching Kermen. Yagshin ang road na mata kispa siyang kabaneng, toay bagata kasyo kasyong ayay, kan pinpreng yagashin kamen, bagasyong suk chong nong sa spa syongi, hasatla kapatay, hame ublay Sngi, Yabala Kurkushinom,
Kalong ka Burom Bakashingaro, Shinam La Shinam, Amen. Kukpa Sngi, Ba Neng Kalong Bakhuid Kateng Shumi, Gon Kimba Shumi, Kalong Kumon Shumi, Hakindo Kubab Neng, Tuai Nim Tag Shumbam Sngi Kabala Kasngi, Matumapingi Kringkang Sngi, Kumbang Rumaping Vales Newingi, Wadalamni Shoshumin Shoy, Ray the Blighting in Agbasnil, Amen. Kublai Kumaria, Kabalak na Shingaye, try to Panak Panap Denkinte, Balakuyo Sok, Boshong Hao Chisu, Kumaria, Bakhuid Commission Blade, the Vina Gavanda Shingi Kanopop, Mentap Tagapoga Shingap Shingi, Amen. Burom, Abra kun malam simo kuy. Bagalong beningong kumchuta but baragoshinam mashinam. Shalom, Amen. Tongin ya Dubai. Kotrai ngi karpart to ai ba en pendap yangi daga jingkamen bam chikut hakamat ka jinglom blajame ya ka bala peni dak lupa daga jingya bam yasip hangne hasla perte ya ka met bagas nam bakardor jame dau kris utrai jangim. Amen. Utrai undon rengka bet pim Ringka bat piu. ngo ya ka kli jambi karpadi ka jingar kuna utrai to utrai un karku kardo ya pi badun suma suker ya pi to ka kamat jangu kanteng shine happy baun peni happy ya ka jingis ne jangum to in pet ya pi badunai happy ya ka jingsuk jangum barka jingor ko jangu bale badan bor baro uppa baru kon baru mensiam Bakhuid kan hiar happy perkan sabat pi junom ya leisuk ben pen bana ka kubar babha jangu trai da ka jingim ka jampi Shim Kanavarshis Prapaway. Burom Hog Papa Kun Mohammed Simakut.
Kuranot Bakhuid Tam Shisu. Kumaria Commission Sngalem. Hagakriteng Pa Badokun Bam Stream Bakhuid. Amen. And the Royal Jesu Christ.